Kani ka kam ke apostol ng basaw kag kanar kasdang nadu kalnong gabalay. Nadu kalnong gabalay kam ke apostol kalnong gabalay. Ban ha kani kalnong gabalay kada khot ka baningkong PDI yang ni ba Petros ba Yohanes kidang yelek kiu sa ka temple ha ka por jong ka jingduai ha ka ba kendai baji mo kata kini ka ngi ha kalnong gabalay kada khot ka baningkong. Baga khot ka baar hadu khot ka balay kilikendu ya uwei ubriu ubapang deko babsimla panyai nadu kakpo jang kakme ubaladon ni jingpang hadu saupo telikisnam tanda uyo da jingkia na utrai ngan puli ke benta don uwei ubriu bedeko nadu kakpo kakme jangu ubagi laba ya ubagi jubu hala kasni haga kerdok ka temple kabaki khot ka ba itanan ban ke jing ais nei na kita gi belit rung chapo kata ka temple kata ke jing long jo ni briu uduko de ko po je kami ban labu ni gi bahiyi nga khmat je ka temple ban jing snei na ke berung na kata ka temple ba ga ka balai ha ke jing panyat ke besta jing oblei ki apostol Chris Petros bo Yohanes ni ki rung se ka temple ha nong ha ka balai ba ulapan banyo jing ai isnei naki kata ke de ke bagi Pai kumno Petros juba maka dekat ke Henry ong kumne. Henry Petros ula ong kerupan baka kesiar ngamdon. Henry ya kabangadon ngan ai hami. Haga kerteng u Jesu Christ u bana Nazareth toya. Kini ke jingja hadin jong ke jingi pat u Christ na ke jingtep. Bat ke jingkiu no jong Christ ke keti kamon ke jong boleh kupa. Bat ke bor jong ke jingtre ke jong u kadang tre wat hadu kene ke benta kadang trei wat hadu kini kisgi na marba unong panim jeng im ka bor jong ka jing panim ka bor jong ka jing pen kala kadang ja hadu kini kismi kiba menta balangin penchas ko de ko khubo de ko gospel ay ni ka jami kani ko khubo de ko gospel ka don ye ka bor na marba u Chris unong panim u iim Bagumta hadin kini kay kabu Petros ule yuni bedeko ulayo ye ka jingpin khia ngit bin i kini ka khat ka banyo ula shem ne ka kti gaman ula pinyang yu te gumne ka ru ki kejat ba ki man sola jamu ki la khan pe ko pra ba ula kenrang joy ula yang bola sedang yan ula let ru lem ba ki ka temple udayan uda sit bat udaya ro iyo blai tari kamba ubriu bedeko ando ka kepo ajang ka keme saupo telikisnam usukrong nakardop jaga temple ne ka por ka jang ublai ki apostle u Chris ki bedon ken ye ka jingkhot ba ni ka ikhtiar ka jang utrai lapin khia yu ni ubriu bedeko aga kerteng ka jang Jesus Christ banama ka ni ka jingja haga khot ka bekendai do khot ka besipau ki pat ba babun ki lum haga ta ka por Bo Petros la shem ye ka kabu ga ni benta. Dade ki brio po ka jalan ni klia ga jongi ki la pelong ke healing crusade. Na ke healing festival. Henry Petros sa ga ni ka benta. Hapdeng jong ga jingbuan jong pat ba. Habagi i ni kampala bala jayu ni brio ula shem ye ka kabu ban ya lab ya ka gospel. Kadwe ke de khot. Hadu de khot ka ba. A Henry fin puliang to ya lab ya u Jesus Christ. Ban pen scam ba uni ujisu belapin khya ya uni ubri bedeko uni Christ ubalayam nama ki pop ban ubal mipat na kajenta ba nama na kajingalap ka jongu hagalong basaong ipoi menta ki reuniam kamtam ki sadusi ki bamnget ya ka jimi pat jong Jesus Christ hakadu ko ki reuniam ki bamnget ya ka gospel jong Jesus Christ ki lakem ya kini ki apostle Christ ki lakem yo Petros Kila kami yo Yohanes rengkat yo ni ubriu yo ye gajik bikhia. Kila bu ye kini berlaingot berashimit ha ying bendi. Hakam ke apostol ng basaw kada ko kabalay ngan puli na gabenta jong pi. Ti kila kem ye ki gamot yo Petros yo Yohanes ba yo ni ubriu bala yo ye gajik bikhia. Ba kila set bendi ye ki hadu lasha berashimit gamot. Namar kalalong la janmiet lupa. Kata gade mong iye dekat kabalay. Bagai kau kebesaran ada kau kebahnyau. Adalah step. Kilawan ra'i kini saya kata ke jaka bet bishar ki ngan puli ki.
kelajati onda kum lasai kinong sensar jongki bagi teman basan bagi nong tok de kele lum lang ha Jerusalem bau Anas unrang ba lengdo bau Kayafas bau Yohanes bau Alexander bakat ki belalong na kajat rang ba lengdo tiba kila peniang yaki hapdeng kila keli sengap kila keli khot yaki ben bisa dah kabor ayu lani dah kertek ayu pila le ya kani kani ka jingkili ka badon kampalan nama kikili ka kom ka hukum haka hukum haka Deuteronomy ka long ka bakhatlai ka hukum ka ong balanaw no prophet no briu ule ya ka kamba upeni kida balada kata kaja ka kamba balata to prophet ubele kamba u I mean sim yaki briu bakin buat yaki weipat ki blay umday u blay jong ke Israel yau tau prophet hak balen thamau iyo balaga ni ko por ta kom ka lo la kali ya we yo Petros pat yo Yohanes daga bor ayu la ni daga kerteng ayu bele ya kini ka kamba tade ki briu ki ba khau pot ki ba tenget kim no chuma juba nama bale ki sadusi ki rang baleng do ki nong tho hai ka ni ko por ka jai ben riu ka dang kan ta yu Jisu bulang we u Mesaya la kin ang bala pen khia ka kerteng ka jong Jisu ha ban sha ya ka jing sha le thma bat ka jing gap de ni snap ya Petros u badam daga bor men sim ko jong ublai nan puli ha ka ni ka benta khobra ada kom tau Petros badap do men sim ko la ong haki ko phi ki nong sen sha jong pat lang ba kita men basan dalam kali yit yang i ha ka di kesngi sapang kata ka kamba ba yau tau briu bedeko kum no bala prin khia yu to tip phi baro bau pat lang Israel bada ka kerteng jong Jesus Christ ubana Nazaret yau ba la sana pna ma phi yau ba blay ula pnipat na ki bayap da utaken uni uyang hang ni hakmat jong phi ubala khia kran kerteng you know kerteng jong Chris uba pila sanar pna uba pniap ublay ula pnipat na ki bayap badaga ni kerteng la khia yo ni ubrio bakum ta kha bakhat we khanar haga jaka bo Petros unbunia haga jing khia yo ni ubrio ya lap ban ban ya ka gospel nama rusung thu hani kam theo ta ga jing pen khia ga do ni ga theo wat ya ga jing pen em ya kamensim tukum tangan puli ga khot ka bakhat we une ulang utau mau yau bala kan tak ben no da phi ki nong te yau bala pelong ka kli ka dong ban om don ka jing pen em hanu ho we pat naba om don ka we pat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai hap deng gibriu daga badai ban pen em yangi kade ka kubor ka basai kadar ba une ubriu bedeko om dei tambu yo ka jing pen khia ka do u yo ya ka jing pen em ya ka mensi bo Petros u klem banjo ni ka jing khia ka do u banjo de ka kubor jong ka jing pen em wo gumno ba om don ka jing pen em how no way pat na om don da ka we pa ka kerteng hapo ka beneng jaga bala ayap deng gibriu daga badai ban pen em yangi cuba bang ini pet saut li kimat na ne khot ka bakat a ngine puli nga kat to ka di khot Bible ngile bat nga no Isaiah kal nong ka beneng kong ka khot bakat fra ka bala kren lupa ya ka e ga bau play un sale yang ni dau Jesus Christ Isaiah la kren ye gani Isaiah kal nong ka beneng kong ka khot ka bakat fra kong kum ni sekarang puli aliti tong nya sa nya lem ong utrai lagi pop jong phi ki long ki ba saw ai han kin li kat kayor laki saw betu kin long komunyu lang berat phi la kan lupa ai kin wa mutrai laki pop jong phi ki long ki ba saw ai han kin li kat kayor Isaiah safusan kedekok ke ba ar ngine puli ki khap Bible chua ba ngine boy bat nga sha gani ke ji kai ha gani ka janmian kalong ka benta ka benung kam hadu kata na ka benta jungi baro bat na ka benta ka ni ying wong kom ne to phai khmat shanga bat to long balapen im ki bakot jong ka perthai baro namar ngalong ublei ba umdon da oi pa to phai khmat shanga om saladi
Om siki wei pat ki blei ki bayap. Om siki wei pat ki jinget. To pai shanga wong utrai. Batolong balapen im. Ki bakut jangka bertai baro namar ngalong ublei ba om dan da wei pat. Nampak lakan ni ke Bible ka ba Charles Spurgeon uyo ya ka jing penem. Nangta ka gospel yo le long bandriu. Ka ju ka benta ka Jesu khat igibriu. Ngan puli ke ni ka benta. Gospel yo le long bandriu ka dekat ka balai pinyo. Ngan puli kong kum ni. Baro bau tau kpau ahanga kinwan hanga. Uta upawan hanga dalele nganom kentat no syaba. Kani kan kayeng ke laman. Nanda jongi kibawan sya ukpa da ukris. Kababa kong unom kentat no yaki syaba. Hebrew kalong ka bakandai. So gini pa ya kaman. Hebrew kalong ka bakandai. Kedekat ka bakatla do katsa kren hang ni. Bagas nam kimrat kamla ban penem yengi ngan puli gani ka benta. Katlai katsa kong gumni. Nama ada kasnam ki belang bagi masih kertong. Baka depay ka masih lut. Balas tenret ki kita ki bala pentingit. Ka penkut sa gajing penkut ya gado. Dakat no tam kasnam ukris. Ubada umensim bam jukot. Ula aingu ila di baklem jing dona ha ublay. Kan penkut ya gajing etep lem jungi. Na gajing le bayab. Ya gaban syakri ken ya ublay ubaim. Badehang ni ba unong to sa ginang Hebrew hagal nong ba nyaw tado ka ba arfusan hong tum ni namar kata ula ru ban pen im janai ya kita ki ba wan ha ublay dau habau im malakarta ya ka banyasai na ka benta jongi kam ya apostol sa kat adi bangila puli ka Bible baro dehang ni ken bo Petrus hong kum no ba umdan jing pen im hakawai pat ka karte umdan jing pen im Hakaway pagkakerteng. Lahabneng hakendel. Lahat tang kakerteng juno. Jong u Jesu Christ. Kau kapan keli? Ya kadi kalongying bading ilang baro. Kaay ka jinangkam ka bakraw. Ha ka cingkim ka jompi. Na kalian ka percaya ka jinangkam ka bakraw kalong kumno. Bagin kot yin kaya. Hindi na. Na kalian ka percaya ka jinangkam kalong no. Oh bagi kun ka jinkinyo na ka kam ka jam. Bagilah ya kaban besar ya ladi lani ka yeng kasem. Oh bakin don ni ka jinang yeng star. Sibun ki jinang kam dan ya. Oh bangin yo dalam ka jong ka yeng. Bag sibun kita kilis. Ke bagi brio kisno bagi ta ki dai ki jinang kam bakra. Ha ka jingim ka jong ki. Hende Lukas ku batai yengi yegini. Lukas nong ka basipau. Kadukok ka baarpo, ka jinong kam ka bakraw, na ka bantajong. Henry, what kamen hakani? Baya kimen siyem la pendam hapo jongpi. Neto kamen naman balatho, ikakateng jongpi hapeneng. Kataga de ka greatest need. Kataga de ka jinong kam ka bakraw yangi. Bantip yaw blay, badro bangin yoken ya kajing panim. Kamen toya yu. Ada ka ying jong ilamon. Tadi mengihe kali ke jam ngiyolot ya ka pertai boro ka wai ngiyo ya ka yi. Ngiyo ya kam ka jam, ngiyo ya ka jingkot jingkhia. Ngiyolot kat ya ka bangi kwa. Ndre ka mensim ka jongi, ka du ya ka jingpanim, ka mentoy ayu. Kata ka di ka jingkeli, ka mentoy ayu. Ako ka bu ay ka ni ka jingkeli ha pi ka ni ka po. Balay ha pipang pilsim dawai, pilsim dawai no doktor. Balay. Balay. Balay bagi panglisim dawan doktor. Balay ni mong bayongin panginyam no. Balay nisim dawan. Balay. Bangin kot no. Bangin yo ay kacing tungkiya. Ano lebih? Ngiting baniyaw. Ngiting mano? Ngiting ban? Baniyaw. Kanungan na peng japipi ko ayaw. Hindan ba ko ayaw? Hindi kacing yap. Kadi kacing sisana ya. Nginyap na yap na kadi ka bertay. Alang inlen na kanya bertay, nginyolot ya kiai baro. Alang ngimyo ya kacing penim, kiai baro kilong len oe, anong ya pi? Lada pi pelot naka kelur naka lak, naka bentaban yo ya kacing pen kia ya kado. Perkhat neng kong ya kemensi yang bahagia ni kejanmit, fidon kam yo try, lalu yo ya kacing penim, ya kekerteng na jong fion tho, haki kitab jing penim, ba amdan balak si pendam ya kata. Kata ka deke, ka jinungkam ka bakraw na kabenta jongi. Ngawan na po, Chennai, yar po gahati, alaya ka balang jong pastor na yan,
Mai kendo you way parlok jong keteng heretic ubadai na ka jinget Hindu. Kikme ke jong ubaro kide Hindu. Pararo Hindu tang maroi ma banget. Bai mai dang dan kasihnya kali osno ka story fang jong u. Kade ka jingai ai ka jong blay bo say nga na ka jingai Hindu. Uang komno ngadang do wai ro ye ka yeng ka jong baro karo ka nyola dia. De tangu baladiam na kaniam Hindu basu tu adu katno ke jipane mukres kalau ka bagoror na ka benta jongi kanungon na preng jongi ngi do wai jisa ye ka yeng ka sem bakan wan je ka jipane na kamuan don pat na ka kerteng la ha peneng akan do ba on pen emi yangi like tang da ka kerteng jongno jong uji sukres chuang ne sa prang ni fi pi mo pule kot pi tiap de ka wai bahaka history jeng kepercayai dan ununo beriu uboong bangan lek ben kio la kadik fnawan bae ke pa bi like na now Jesus Christ ubaya tulu pae ke man sale uba pendap ye kata ga bula kren ba ubala mipat na ga jeng tap u khot di kibro bakin kala mod na kipo kin kala mod na kijinga ba bakala bro na makilum kimlong gi basisha ne ban nget ya u kumut tribe nong padem utake ni ubala ai ye la ga jong ga jingim halo ga dik fna na ga benta jongi tiap ne Kaega pa penslori petrol ben krani ni kubo wala pedeng ka jingma ban chat penya mo song thu la ka yap la ji penyap yang ar kamile tamba ke yo ka jing penem ban yo ban kren ni ko kubo ka jing penem pedeng ki nong suon ki om tre ban ngai ka kubo ka jing penem ka point ka ben ko pasal ka dekat ka ba kata ka ben ko but don ka jing penem hanu hawi pa kata ka point ka ben ko Om don ka jing penem hanu ha uwe pan. Kaya gibo Petrus ka ni kamon. Om don uno brio, don kano ka jinget, don da ka wai pa ka kerteng kaban penem yan. Kisa na menga. Ngan repeat biya. Kaya gibo Petrus ukran. Don da ka no ka kerteng, don da ka no ka wai ka lenti, don da ka no ka jinget, don da ka no ka niam. Uno brio, daga no kerteng ban penem iyangi. Sanam sai ne. Don ngaba omong don. Si kajing penem. Hano hawi pat. Pidai kinong sorane, pidai kinong Amerikane. Sino na? Ha? Piso tuwa Amerika tu kantin? Kong kam tu kantin? Don gay. Kajing penem hano hawi pan don da ko galenti don da ko pat ka jingen don da ko pat ka jeniam don da ko pat ka kerteng jo nu brio ubalayap no barang em ban pen em ni light tang da ka kerteng jong puji sukres ndai tang Petrus bakran ni khubor ngamla ban bataya kasih kadai ka exclusivity of the gospel kamu no dai tang uji sumarwai ban pen em dan nak wai pat kalenti dan nak wai ka kerteng ne suabu Petrus kren ni kan ni kubor uji stu ning ko ba kren ni kubor dai tang manga ngalong gay ka jingim gay kalenti gay ka jingisa dan ubanga wan sa ublay pa lem da wan danga yang ente kita ka gospel Yohanes kan ngom ba kasaw da khat ka ban rio uji stu la itu au ngau balong kata kalenti bat ka jingisa bat ka jing imde dan uba wan hauk pa henry tang dano dau pastor dau rekoi dai mei dai pa da uruniam da garodiam da ka jingai da ka jingai wong no danga orang don away ubreu ban poi benang klem uji sukres ngasa poi ta sibel namar ondala poi ke sing ya breu yo ani ubreu ba ha ndene pichus no ba ya breu breu besneu kanu mana pe pile so breu besneu kanu mana pe pila jile inga breu la kumno email dang ba email laman la khambun kala inga breu banengi ndene manginga nang kala tang dia kini kala kham shua ju kala kham temen kala khambun ban mangi ba jule ro nyimpat jo so no uni ba ya ubesneu ubaman wala dai su ko no hakas ya bro de ubha de dan chu ko mau
Ula le gini baru. Oh un song jatai. Hey. Bat bam kuai ada. Jemaah. Jangan away berang bau bayar pun dijok. Jangan bau away beriau pun dijok. Haman bayar beriau cong thai. Hang teh baru boleh. Jangan baru kabilet. Pilih Kristen au, Kristen au, Hindu, katai ke jingge. Misal boleh tak sih. Kalau ke badung kam hadu kata-kata. Lebih mengah mentah. Kam bi apostol. Kalau ke makan no. Kalau ke besar kau benar. Om Don. Om Don. Kajing penim. Hanu. Hawe pa. Hawe pa. Ki angel kim laban penim. Nama ki angel kim Don ni ke bor ban pin kelai ke jingim. Ada ki angel ki laban penim. Uji sumuan dalade. Kapaan mengirung yang melawan pandemi tadi. Boleh nama ngide ke? Kinong pop kim melawan pandemi no. Iya kinong pop. Kamdon ke nak kalian gajongi bangilaban pandemi tadi. Kaniam gajongi kikam babha gajongi kijingla gajongi ngimlaban pandemi tadi. Badeng ni bu pol kan nak baar koren long balai. Lokak besan ngan puli nak bentar jongpi. Om na bangilong ki babit na ladi. Hi Jagaman perkhat ya ke eru kumba napo ladihi naba om nabang ilong ki babet naladihi jagaman perkhat ya ke eru kumba napo ladihi ke jingmo ju polang ni nimla banyarap ya ladi nimla ban yarap ya ladi detang uji sukres detang uji sukres habang akan yang dikubur batang uji sukresam kapendam bahaya kibri. Kapendam yu Muslim, kapendam yu Hindu, kapendam yu banget yu Jisu. Balai. Nama kim treban priang manong batang uji su long gajing priang. Oh hatong kim dana kajong gajing hatong kim sip lem bah. Katu gajing kalong kalau babakala. Hatu kababakala si pastor ji, katu gajing gajong i bro sikata. Lahir pateng bakala. Hoi bakala. Hoi kadai batala. Hoi kadai basisha. Right now Jesus Christ om dan jingget ke berdaya ke basisha baro kalong ke bathala dan tangkawai ke jingget ke basisha ke jingget jang gading na jong Jesus Christ sabarang ta baro kadai ke basnadur dau briu baro kalong ke babakala yo sunai menga kita menga ki briu kita me philu kumju aku apa ka yin jung ilaman maka ni ka jingget sangien ka yin jung ilaman kimdei bandom ya i pastor jong pi nama ngong ye pi sabar na Christ baro ke jinget jong pi kalong ke bathala bakala kam dan bor kam lak ban penim pin lek na ke pertai klem Christ ha ka pop ba ka dujok ding ka up na ka banta jong pi om jubam kwai ha ka do aru play either fi song ba du play or klem ma uhai ha dujok ding skap hai para bangit dengan ada ke yang jung laman pitet me ka jinget jong pastor ba pelong yang abang kren ye ka kubor ngamdei bang isi ye laman ni do i mega no baros katanga rungan ka ging bar bang rung sigi wei pa ki yeng jigi parongai ngaju yai pin kan mawe ka jugo kubor nama ka jugo kam ngadi evangelist ngalaban kren tang ki wei ka jigi ka jong aban kren teng ka ni ka pelong ni belum kin sure nga ngawa fi what sure what do dario nong ka yo nong sarai jo fi la fi snap but pidang ni ka kubor ha kan kami on pedem ye pi pinong ki beke bakmen tam pi pe niam lu bre ko bo pang de ko kan nam support likis nam habu yo e ka chipri ki akatang jo jisu utiano shanu kumen udah yang udah kemen udah rensin udah yero ayu ble ka temple hada bu tibrio ani kumnu tu brio ubada ko support likis nam o yo e ka chipri ki ka kerteng utrai ka dari ka bo ban pedem ban ki Inem kapag kong kuno sa kat don ka jing pedem hanu haway pan kading fna u Chris ka bayang rajas nem mensiwa kadai kasaki ka bakraw ba don da kaway ka lenti don tang kaway ka lenti ban tame anong biang ka jing yeng jong ka jing fna u Chris rajas nem mensiwa kadai ka greatest evidence kadai ka saki ke bas kraw ba ka basai kadar ba umdan da ka wepat ka lenti ban penemengi light tang da ka lenti jong kadikna jong u Jesus Christ ba ka daw u Jesus kiwa kadikna kalabiang man ay ni ke ye ka juba ba umdan da kai
da kawai pan kalenti kisah dusi kilai di kamabha kiruniam ke dekan yam ke jungki kim ngen yung Jisu kumunong panim ne Petros mo ki sadusi ikirang balando ikidong tho ironiam kim ngen yung Jisu kumunong panim mo dantang gawe galenti om ka temple om ka kambabha om ka niam ka jongfi dantang gawe galenti para bange kata galong galenti jong kadingna jong Jisu dantang gawe galenti para long kata galong galenti jong kadingna jong Jisu nakabenta ki jiu kinang mod bo ondawan o mesaya on light yaki na ki sapan ben yaki wipat ki breu ha ka patay ne ki klet pan sungthu ba ka jingwan jong jisu galay ban light yaki na ki jingpang ka ba kan jam sim ka po dem kum no heretic yo jingpan em liu lawyer itu nai ki dan mano ba ai gospel no iyo dan mano ba ai gospel mde kum ne phirang yo ka bu ka bakhra ba pastor iwan rai ko bora ka yeng ma ulay te shadow kansha tu kumlo kum takho ai gospel yo jing pale ilama ido pat I dani dang yasu jan haram dan ya ido si ong ye dani pila jese ai disu Baidani itu kana yang kumno kat belang ya yo sngel ke cingelap dang kiu na dukan nang yang na dani ya lenti ya na kiu na bat kiu ya bat kiu ya yo sngel film sultan ka kata ko bo bat kiu ya yo sngel ka ko ya ndre ka por ka bade biang uble la kem ye pide ba song thoi kani umdan jikar ko ka kam khrawi de na bat na ka chi pade me ka men se ba na runga kan ki jing laman mdek tang sisi pasal rong bang ye kren ye ka juk kubor bang adon ni ka jik men ka bakhrao bakan ni ka yeng ka sam bor ka wai ka jik ka jik tamen bala makan ni akan ting ba teng tidak dong ba pastor isi ka dei ka jing ka pelong yang aban keren Pikan mau ni yang ka Bible ko ong no klem ka jik permis nam laban saji ki pop pikan mau nang ka Bible klem gay Kajing bermisal, omlah balik no. Ban saji ki pop ki jongi. Kam ni gas nam jong ublang. Kam ni gas nam jong masih am. Kam ni gas nam jong uno umrat. Kam ni gas nam jong ubreu. Kadi gas nam jong no. Kasam no. Gas nam jong Jisu. Kaba ulapen mi alo jaga dikna ukon nang berat jong ublay. Kaba ulapen mi alo jaga na day tangga di gas nam ka jong kabala kay ya kaban sak ban map ya ki pop Kijongi. Petros penkan mawi kan dia tengah kebening kong Petros. Oh kali so bang ban kan kubor gos beli. Mga kemen anu kata kata. Nga ong efi habang kren ni kubor nga bu ina di haka bagi berkin shooting nga kini si nga kin penyapi nga kin be nga kin kren nga kin pen i ka jinglong ka basu si nga rekam lile. Kali ka benta ya nga bang ka Petros so to i kata habu ong e kani hapteng jo ki sadusi ki farisi pinang dalamnya. Nanti bab kipi tam long kom tayo nga. Tam mabo ulo pa ay kata. Mga long biyang kipi paro kajinget siya pano kris kalong tang kathala sudah. Bakata ka pendom ni kipi rin eh. Hindi ka penkemen yan ha. Bala pinget doon ka kubor kan penkemen ni fiyo siya kibam sukon. Haga ba kababa ko ong haba ka way ka men sayo mo yung kajipanim. Ukmen usip men estada ka men kabaneng na. Usimin na stala umbanay habang kaway ka men sim mo yung panim kababa kong ki angel habneng ki disapitim na habang kata ka kador kaway ka men sim bangaro nga sa kon ka di kubor na kayin jok pi ka di janmian lang kong tate nga siong bay ka jeseng yin point number 1 imba point number 2 riam dun ako point number 3 wan jeseng mana kasing am kren na ako kubor am kren na ako kubor kren kubor jong kajipanem Kabeneng kong Petros. Mana man pulih mga kadekhat ka nong kabeneng kong kadekhat ka bakat pra bakat handai bag niya ngap lang ya kata kadekhat Bible lagi ni kajanmi. Yo. Ba om na kiye ki bersap kum ka rupa la ni beksiar. Amen. Balasius pa epi na jinglong jingyam bathala jumpi. Ya ka balai ti pateng la pateng na kikpa. Henry na kasnam bagodo. Sang yang ta pimpat banba Henry na kasnam bagodor. Kum jong ukon lang berat
klempop baklem tobria ka jong u Krisken. Mga amen. Don tang uwe baklem tobria mano u Kris. Badai tangi kas nam jong u bau blay ukpa bam jukut upriang ni ka jing kenya ka jong u na lo nang ta om dan jing priang kas nam mi marat om priang snam u breu kam priang dai tang kas nam jong khon nang brat jong u blay u bala ino ya ka peneng bala wanca bersai u bala im janai u bala kongu janai ka khtin ka jong u blay ka hukum ka bangem la ban kongu u la ai ro ka jing kenya ka ba janai lo ding ta ba kas nam ka ba khlep thobaria jong khon jong u blay ditangkan yang Islam ke balapan side ikipau kisoki klaim ke jipim Islam lapan side ikipau lapan mi kasna jong no kasna ko sagay ha ka sa but kadik now ko ngong kadik kasaki ke bakhra bom don da koi pat kalanti ban penim light tang kalanti jong kadik mentugo singa kran da kajing sokya mungsi habang adwai hayi malaka janit pat email pat ki khon jong ha bai anti bat ikon bat iba ngong kum no habadon bayap haye ngala perkat lupa la imedeng imdan syu la sya nani anti ngala perkat lupa kum nongan im bat ada kaja ka bukum kata kapor kajing yang ga jong hadu kat no po pa umat kelongan penhap nam tu ngala perkat lupa ngasih tiang ya kapor kata kapor kajing punya khalat dang khun baka kene ane ulok na ka nek don kajing punya khalat ka ba kham khrau yang ni kadi ada dangi let na kadi partai kalam ukris ka ba kong on punya khalat di bohong na bopop ba kajing punya khalat kadi bam jukut ki khon jong phi na hapdeng kat bai la di hadu jok ding ka basar kai ha kajing bitar ka jong le ada pi kwa ba ngi barok in ron lang hang te kadi na ukris ba de kalenti na ka dan kakme bam kuat benar lang bagi kun ki kun bam kuat benar lang kakme la kalong kepala ni ko benar sak lang dene mde pitep nan kajing penem kam kut no tangga persai ka kut ceke ka ne si e bam cokot chuangan poi ka point ba de nam ka tao wat le bam sut nyo ba ni ka chen wat le bam sut ada ki skor ki jong phi ki kelot dung ga ni ka potrai ai ba ka skor ka jong kan lan kam sau thu ka ni phim nam kam ba thu than yu jisu thu tang ni oi ula ba ki pop jong phi la ka ni om dan da ka ka lenti ban pen em ni like tang da ka lenti jong ka ni nam kam ban da hap da puli si post na ka ka khubon ka besok nene bo jisu la ba ki pop ka wat le bom sut nyaw wat le bam salia wat em salah sai ka sni ka jing bam ngai ka jing slok jong a jong phi ki khon hai ka jing duai ki tu ba ro ki dei kita ki jing khang bo play ban pen em ye ka men siem ka jong ba la ni let na ka percaya klem u Jesus Christ ngim la ban ai da ba ngim pat jios ngau ha to ka jing jong laman ki ong pat jios ngau ha to image jong laman ong pat jios ngau ha to anti ong pat jios ngau ha to image deng ong pat jios ngau ha to ka jing jong dani ong pat jios ngau ngala rung si sing asni ha ka jing sangien ngala kren ni ka ju khobor ka jing sul spa da ka nam jo jisu la kim nge je da khobor ne kim la ban ai da ma jo blai kit ne amdai tang ki ba shabar jo ka jing mane ki bam pat gospel wat na jing mane rupun ba ki bam pat yos tang ki sin wat tang ka gospel wat le maksudnya ko ka jing jo ilaman na ka pat re pi ko mei ba ye jo nga ngala rung ka jing ka pi bon si kayang jong pi bon sing res lok ba kan kayeng ka jong pi ba deng ilang baro wat le kombam yos ngeo wat le kombam salia kadang dei ka jingis nei ka jong blay bo play ngi pa na dia ha ka por yu nawa pe ken mau ne kan us nem nawa yelap shispa ar hos nem ni ki jo ki brio ne ki le kam no kim singa de ko bor ka jong ba anda kawan ka jing sli ka basi sakit tiet ka jing khang no wa ple na wa ha bo ple la khang ni ka jing khang om dan ple ba an ple ka ba ple dang ple rong no ka ba wat shania shu shawai pat like no kris wat shania ru wat tang haladi don tang ko ka lenti ukris ken na ka benta sogan pois ka poin ka baar an boy ka jing lipet nga baro
ada piyap hagane kasni kumno pin kerpat ela ka jong ka jing ma khamat jong oblay an kligan sisi kusam ka jing kliga dani yus kana skor yus kau do yo ka ta perda yus ngal ada ngiyap hagane kasni manu na pen jong pi berhenti kenapa ni si becho baji tak baru benong kan angin sepo baji mesti nama no benong dari am nama no mangim tim dia kayap kayam ngasubu ka jingli ada ngiyap menta kasni hagane gamit kumno pin kerpa jela ka jong ka jingim makhmat jong ublay ka pin tarwa si ublay naga benta kata ka jing suspa na makipop ke jong pi pinong kumno ablay pet kini kam babha jong kena de bros kata ngadu kakandai spa nya kusan ngalayem bahadu arga arkusan pet kini ter lales ngalayem bah ablay memiye de kacing ka jong borosi kata ngalanget gini nganang medor bakalong ke bajisa kuna fikir par kha jong oh malayos nyau de ko por awanu potorayin tamba tep ngam sa susu bha tep kumno tep na yat bila kamon so bha ka jong ha kay ka jing kerpat ka jong pinwan jong oblay kumolong untuk story po the hills ya tho ban le tho na ka ying ka kenthei ki diman sniang ateliu sniang atau sembang padok boble wa sniang je rom la but kata kan deh blab si blab naman la penbon na yung te ko sniang adalim tau adali ha ka singe tho si sawan ra adali kisnya ta ni te kisnya adali la poy ka jaga la pen kre la na kilon de la sai la na kilon ni namon la na kilon sniang on ra antai on ra di mana te banawan ra sniang ani siba talawan ra sniang la poy khot ki bahi wasem ba nu khot ka kami ku panin ko ba kata kabar be tho ông phi hết đủ sniang adali kí cái mê thì là quá sniang thì bốn mươi cái rô sniang là cái men ô là sạch là bệt là cái men u tao beriu pet nó đâu pet nó kerpa thì cái mê thì bale me pet là siêu thon là pun kre cái gì mà cái kilon cái bahe bale me pet wan mà cái kerpa đi tao chân răng unda là nghe cái kerpa thì cũng suy yang ông bay pila kwa yu sniang ban yu breu te chen tu sniang sim tu sniang ba wong ngamla ti la pen bor palat pi kwa yu sniang de sim sniang do yu breu na ko pen bu ka jing kali te kei pen kerpa da khmat ju ble le sai ne vi lek na ka ne ke berdei na ka benta ban sil spa ai ki ba ga ki kam ba ba ki la ban petem mi pi ka wei pan ka jingai kam la ban petem mi pi kiniam kilo kom jong pi kumla man pdebi pimla man ongru bangam pat snu thu bangam pat jios no kai ka dau pin terwa khmat jugo blei ada fi yap ada de kamet ba de ba dau ong mi pi wat ben e ya la ka jong ka don nama jisu la ki we hai halo jong ai katifna ula pendap ya kam jong ka bagi bangai ka kerteng ka jong on pen em yaki bat kin yo ni ka jing pem bab chukon bal fi late nang ni ha ka ni ka sni na ka ni ka patay ka ni ka met ona mi yang shuk ma phi ban tarwa ma jong ble ku pa ko ukris ula mi bujli na ka ban da jong ba ka ni ka jing ker khu ba ka jing man ka ba khrao yang i ka ba ka patay kam la ban ai yang i so ka jing kam ka ba khrao na ka ban da jong i kam ni ka spa kam ni ka jing nang ing start kam ni ka jing ko yang khia wala ka la ka long ka ban kam ka patay ka ba kham nang kam tam de we ukris amang ukris ai bo blem ta yang iya kene ka jan bet hebro kenda nyo kong komno labo ya uba deng kan yang ar ho sin em kan sin tang si sin hadi kata kawan kai kajing bam shau em kai kajing besar hadi kata kawan kajing besar mas niya bagai ni gamit piyang hakmat jong ublay ban besar bala piyang klem ukres kai kading bam juleb ka ab na ka benta jong poin ka ba step le kam ka ba so long ba sa ba men ka khada ka poin ka ba ngong le pet ba om don ka jing panem
hanu haway pat. Denem, amang amdan. Bafinong clutch yo, ngangit himday kinong salan, himday kinong Amerika, kisutu ba kitin omdan. Nagay, kajing panim, hanu haway pat. Hada pinasanya haway pat, hagadi nga janmin, ino ay kada janmin haway pat. Lakada yung ubriyo, haumra, kani hanu, ino menta kami suwa bagan dia kay. Kapor, ino. Uherdik, ar klor kiblay Hindu. Kalau klor, ar. Taro pa ng laban nyo, kibang palaban nyo ng bunma. Habis nyo yung kubor ng Jisu. Uwang nga persyang borok si kataan mo. Ano man tayo snow plane, de utay walawan si kapatay, wala lelot na kabantaso nga. Katagas nila pang MU. Usapis tambay na yung sipor. Ano man tayo yung kasi mo kalasok. Wala kampat yo si panim bro. Kip hang yung ubo siya kaya. Yaw ng panim. Sabay nga suwanya pagkabahan. Paro, kijingit kapatay kaya kajing persyang jang ubriyo. Kajingit kapag siya kaya iba ublay lawan si kapatay. Panpandap na kabantaso ni. Kaday kajingay ay umdala kay. Takajingle. Kajong. Poin kabaan. O mga naba. Omdon. Dagaway pan. Kagerteng. Hapo. Kabneng. Nung tu em. Omdon na kay. Dagaway pa kay. Kagerteng. Hey. Balay. Kumno. Naba omdon na kay pagkagerteng. Hapo kay. Hapo kabneng. Omdon blay tao. Omdon dagaway pat kay jinghikay. Omdan na kaway pat kanyam, omdan na kaway pat kalenti, omdan na kaway pagkakerteng, ubudha umlaban panim, umahamad umlaban panim, upastor umlaban panim, upadar umlaban panim, kabarangga umlaban panim, kamdan kanu kakerteng, kamdan kanu kanyam ban panim mingi, di don tang kakerteng, we, kakerteng jong u Jisu Christ, balay, makakerteng jong Jisu kakerteng ni kay kibaw Jisu lale na kabantajon, kajing im kabajanay. Kajing kanya kabajanay, baula mipat na kay nakajingtap. Itu yang ngadon kiwi mipat na kajingtap ada berliap. Mundan. Ini kan poong ngan ba ay kipop on tep yang ngakasing kepala mipat. Udah ba si saya kipop ke juni. Udah mipat siya na kajingtap. Nama kada omdon. Daga way pat ka kerteng. Detang ke kerteng jong Jisu Christ. Dikin mau na yung beli ko. Hak kerteng yung yung kya? Hak kerteng Jisu. Pinam. U Petras mo lang wa apostol kamu. U kamu hak kerteng jong apostol. Uni beli uni. U kamu ngumdar. U kamu hak kerteng yung. Hak kerteng jong Jisu. Yang bat yat. U yan na uni beli. U yan. Bayan ni kejaming ang kabanong ibi. Hak kerteng jong Jisu. Ay pinwan na ganit po. Pinyoy ka jingpadim. Pinyo ya ka jingpadem. Filipi kalmang baa ni puli report. Omban nga Henry ulapin sudai ladi. Udah siam yang kedua merau. Habula jalong. Hagai stream. Kibriyo. Kamu ulah hiar, ulah iya ka benang bermana yu. Long priyo naga bertajung ni. Kepra. Deba ulah siam ya u. Hagarukom kamu briyo. Ulah leret iladi. Habala jalong. Ubakongu. Walhadu kajing yap. Hoy, kajing yap, kajing penaken. Kandai, nabakum ta? Tu blay, ulakin tiu eu. Mula ahu, ia kena kekerteng. Kebahalor, kekerteng baro. Bahagan kekerteng. Ujisu, kekosiu baro kan yo adam kro. Kijong ki bahagi beneng, bagi jong ki bahag kandau. Bagi jong ki bahapo kakandau ken. Ngan pulay mga rakam kalway. Babaw tuloy baron nyo pala. Siya na. Baw Jisu ulang way. Utra. Hinem. Dan tangkaw kikerteng ban pening. Nama balay. Ulawan na beneng siya pala. Ula siyam niya kay. Tika jinglong beriyo. Ula kiwa kading na. Ula suspa na kabantajin. Ula mipat na kajingtap. Ula kiwa sila ketika man kajang pulay kupah. But haka kerteng ga juki khosir ke nam kro o tlei dum pla o Jisu long way. Om don
dah kawai pat ka kerteng ada ujisu umlang utrai ujong pi menta pi sedam kok siu ha kawai ka sing pin pla ba ulang utrai henrei ka jing bisar ka long ha ka jing im ka jong pi Shua ba kata ka po kan poi dam no menta kongu no menta nget no menta pla no menta ba ujisu long utrai ba unong penem jong pi bat ka ying ka sem ka jong pi boleh ye pi ye ka jing tu lupa Matius iwe kada khot ka ba afwe uniu angel uwan banye thu hau Joseph ban pinti kana hagi bedei bat ka Mary ka jing pun khon jo ka Mary to kum niu ong niu angel kum no Matius iwe afwe kan kharu yau khon ben khot ro ka kerteng jongu u Jisu naba ul pen emmi laki brio naki pop jongki uniu Joseph ula atatin tapi dang syuet ketien pada song ka pun khon no ka Mary haban wan dawai haban dai tu angel berpeti kena kat sini sa kata nama lapun yau Jisu tak kata seperti tu ne dia kata haban wan lan ba kata seperti batlas sumar dawai mensi bakhoi ban khai u long ba khlem pop sa ka perthai kenang mula ban im ne ka jing im ka ba manga ba ka yeng jo ilaman ngim la ban im dai ba u angel long wat ku fly Neu baka Mary kapon udewe u Jisu uban ket ike ekipo jong ki priu kijang nang tahu Lukas nong baar dai hado khak besbo kini ki nong aplang brot kinu ki osnyo ni ka jukubor ka baye thu se ki do angel hage bede bat ke ka jing khayo Jisu Hakmiru angel try ulawan si sundan haki baka buram utrai ka tingsan baru saudong yaki dikla septing si kadai e ndo to angel lo ong haki wat septing na ba hakmi na lawala mabi ye khubor ba ka jingkman ka bakrao ka balong hakasni haki brio baro na ba hakani ka sngi la khaya phi hakas nong David yau nong penem ubalang Chris uba utrai pi kane de ka jingkman ka jing lamon kai ka jingkman ka jing lamon bahkan ni kesengi lagi lap yang kayak jompi balak khai iwe yo nong penem bau nong penem mula im mi ka jing im ka bang im la siu kan im mula IT lo ka jong ka jing mula ka tin na ula bipat lo ka jing ter ula kiu su ketika man jong ble pa usawan pe ka borom ba u khot ye ki bre borok ba kin kala ba mot na ki pop ke jong ki ba ban nge ye u kum try pat u nong penem kade ban nong ka khubor ka ba kaman na ka ban ta jompi ki banget yu Jisu kini ka jingkman bam jokot ne ke banget yu Jisu kade ke ka jingkot de bam jokot haganu ka kerteng jo ka jingai hadu ka digas ni fidang lepen mane batshania ada omde ka kerteng jo Jisu bala yap bala mai pat ka du jok ding ka up ba ka jing bisaro ble ka up na ka benta kam ki apostle no sao ka de khot ka ba khat ar ka pon ka bala ni ne poy ka ni ka jan me ngam kuak ba ka ni ka ying ngam kuak ba ka no ka men sim ne ka ying na long ka mon chang blai kan light na ka ni ka jing kor khu ka ba rau tam ka jing penem ka ba ka teng ka jang Jesus ngam kuak ada blai la penem jai lamon be ido ngam kuak blai penem do ye ka ni ka ying sam ba ra koi tama onom la ban penem lemdang ni smong thu bang i pang ka pop renjan ngila remak mat jang blai ku pa nyimlak ban penem mi la de ndai ka khubor pha ka long bo blai la play ka di bang nyo e ka jipenem kata ka long bo Chris ulawan cha ka pathai ban siu spa e ki pop ke jongi bat da u nyo ken ya ka chek padem padem ni bo u Petrus ong ni khubor ki ki sa khat ar ba om don ka jipenem hanu ho no wei pat na ba om don da wei pa ka kerteng ha po ka beneng snap ha ka ta ka balai om nga ye ka balai ha padeng ki brio Hinam betul betul lai. Hinam betul lai. Hinam. Ya kabala ai hab dang kibril la email hakan ke por. Idang ya we loket uba pernai pa. We loket kesian. Bala ai to loket kesian da immediate. Bagam tangai kedu email. Deu tu loket kesian baik tan pa. Email yong no. Store ni dia loket bala ai da immediate. I don't know. Kamu kumno yong umde ujonga na kham kamai bangan yo uni loket na khamle ai bangan yo uni loket
la shu le kam no la shu ai ai yau ni loket changa ai mano ai mano ai me den ka ba mon ka jing pha jong oblay yau Jesus ka partai ka de ka jing ai so Chris marway open em ka jing ai marway ka pen em kau gumon tu ya ka bala ai hap deng jeno Gabriel na ngingin tleban ngati la ayo Jesus na ka bentai jongi la ayo Jesus ba on penem yangi kadai ka jing ai ka jong oblay ngim la shaban penem milde ki pop ka tem rao yangi ngi na ka jing bitar ka jong oblay ngi na ka jing tem ka jong oblay ka ngi na po ka jing pinya jong sedan ka du jong ding ka ding ba api yangi ngim dan jing kermen na ka bertai wan ngi late na ka ka bertai ndai oblay ba kan rai ka jing ai ba ka jing ndai ula ayo kon sa ka bertai bangin yo ka jing penem ju dau ne wan la ka taru haru banta ki brio ke dengan kentat ye kubur jong kai jong ka jing penem lai na ka jong pi ko ka ying ji kong laman lai yo ji su na ka banta jong pi ka dei ka jing ai ka ba khrau tam ka ba om dan chu da ka wei pat ka jing ai ka ba kham khrau ba ni ka ni ha ba u blei u la ai lo khon ban su spa no ien runway missionary ha po Myanmar uit na samlai ka ka brio chu le missionary ba u tieng man pan direct na ukpa yo sa tiet u tho da ka chi thi wo kum no lada u blei u la ai yo jisu je ka ba ban pen em mi ngi akar pa ya me ban ai ka khon jong me sanga ban le missionary po Myanmar ka ba kum ka na ka chi thi u pa u no ni ban kan tan ha bo ngem ke ai Bakom tak leci po Myanmar. Ban tray mission na po Myanmar. Hindi ka jing ay jo ni ukpay ka kun how Adoniram Jackson. Ban leci po Myanmar ban tray mission ni ka jing ay ka bakraw. Hindi ka jing ay ka bakam kraw ka lang ukpaw ay ukul ban name ni. Amen. Dan da pa ka jing ay light da ka jing ay ka bakam kraw. Ni wan na ka tarong ginang ya kardem ni ka jing isa. Ginay kentai ya ka jing isa. Kini neng kong kibas nga kubo jing Petros ka maki neng kong kiba kentai ya ka kubo. Boleh, kyo what ya lap yang ni don nak jong kejeng ni empa don nak ada volunteer lahir asanang ni what ya thu su ingi de volunteer nak ka bang lahir asan to kata ka kejeng ai gibriu ka mo sota nu kamala haga ta kejeng penhe pensan ni waki kristan do kelong tadi ne kata wa ya gospel sungi fintit ala jesen nak na ki mau konta atau nak khai ka balang ki mau konta lap baptis lagi oh ki pen kesan de ki bon ki bon ko bagi bamlong kesai ko no na hilap syu gi naman ido na ka jingnya kali nilaya ko ta de pi pateng na bi don chi bun ji ngai ji pateng don ki ngai pateng ge jungiru kilong hakalenti ka babakala na makalenti ka bosisa kali kai u Jesus Christ bat kata ka bolo sius pa halo ka de na na ka shabanan ta om dan kubor jing penem yo anis like hadri wong kom no like real te long na banga om no bau blei Ulai kata-kata gay. Ya ke yeng jangi laman, ya ke yeng ke jangi, jangi baru agak di kejan mi. Haga baulai ti no jong kon bela khawa we. Ba we banget hu unum jotshu ujo gay. Ya ke jing empam suko kade ke jing le belai. Ula ai, ama ula ai. Ula ai. Hata kemen kat ni ke jing ai. Kemen. Belai wan de la di sega berthei na ka banta jong tapi bala ai kam ke apostle sa khat ai ya ka ba la ai hapdeng gibriu de wala ka taru gibriu ka jing bam hok ha ka jing e do no ki ya khdem ya ka jing shisha padahal ni ba ka gospel yo la khat nyo ka ong ki banget na pen kesan ya ki banget na pen rem lupa na do kai ka berthei nama ka jing sai ka lawan ne ki berkan tanya thế là cái riêng trong Lamon, cái riêng trong Medan, cái riêng trong Alba, cái riêng trong Jared, cái riêng trong Ilang Barok, cái riêng mà các khu tâm đâu lấy bale, là bên bôi các khu bò đây, hado các bông riêng trong ý, đây là cái nó xem là khu bò, như thế ai biết bây giờ khi đem mà sắp niệm bật khát như cái bông như sao, cái đấy cũng dụ như nhiều, yêu số bốn bốn xí này nè. Sim ni katu
on ajan jan yap ni sa song thu nga ong ni pi la da dang song thu piang yo ba shu yap kan sai yo ba shu yap bun ba ki bru ki ba shu yap kan sai kam da kren pi shi den da ma khobor pi shi ngon ngi bru ba sao udah lu nong nya trok nong tai po jen da hel se tu fi kana ubawan chi sin chip dai nong nya trok fitip nong nya trok num juwan yeng ba fitip be kata uwan tang chi se jeb na ha kata gamin udawan khnang ukwa ban don lang be kon ki brang rit kum jong tok bias baro shi mi wi la ka ki kun an mot kalok kam thot yu ba ndau thia uwel thia ka mon upoi ko thia ka diang kalok ka khun ka men se bok pa wan ye jarang yu thia fitip ne han ukram kendet shoot men step khôn nó không kren lok nó không kren ula late no na kana ke bethe hello late ba Jesus Christ ni na ke men na hello late la mu Christ ka diga jing babi bam jukot ika sam jingi baro ha diga jan me na pa banang fi la da fi late ha diga sngi late ba Jesus Christ amen what late dala dehi what late da koi pa kerteng what late da koi pat ka jingai what late da koi pat ka jingar pateng late ling ba u Jesus ba ka bakhat du to ngi le nga kam to so sao ka de khot ka ba khat to ngi ne pula ba nga ba om don ka jing panem hanu hawoi pat na om don ka woi pa ka kerteng habo ka beneng jaga bala ai ha beneng gibriu Dagaba, kadai, ban penem, iyang. Amen. Dagaba day kumno, ban penem ino, iyang. Sebab kumno, kajing penem, kamday, kabangila banjir, neng pala maketai. Kajing penem kamlong optional, kumno kasih optional. Nimla tiap nong, iyang ni hawa. Kebadan kam kajing penem, kebadan kam kajing penem. Kalam kajing penem memang benrong sakahima kajing kumlay. Kitu kibalang IAS, kimla balang DC hapo office sarkar, khem da pas ke, ye ke exam. Ban hiru kimla ban rong je ke hima ga jong dalang imon da kalan ti jogai, jong ka ding fana. O mga penim. Habong penim kumot ban pelat yang i na ka jingma. Ke jingma ka bagi ni don, khem Jesus Christ. Ke jingma. Ni don ke. Ha ka jing bitar ka jong ble. Kata ke jingma. Ni don ha ka jing bitar ublay balda khlebu Christ ye kata ka jing bitar ublay on sa the ye kata ka jing bitar ha du job ding bahanta on pin kodet yang i junom ba junom bar bang yo ka jing penem om ding ka ka pala yang ni ka jing bitar ka jong ublay ka wan ra ri ngi ge ye ka jing ker khu ka ka jing ker khu menta nyim don shu ha ka jing bitar ka jong ublay menta nyim long shu ki long shu on ka jong ublay menta la ting khu ni ngi ge hima ka jong ublay dau Christ Min yo ban song badu bam jukot bam jukot habang ingat yu jisu ga de jande an plat yangi na ka jibita roblay an plat yangi na ka bainong joka pop an plat yangi na ka bor joka pop an plat yangi na ka jingdon joka pop wan shao pat yangi ha ka sngi ka bakhat do long ki bre ki badap jingkarmen shaki bam jukot sho bangan duai ga de janmed Habadon mano bayap ngon biang cetaman. Habadon mano bayap. Ngim kwa ban ngai. Bagi tu ki bayap ni nabi isu yaki. Ngampat je kendo yu nu beriu na kendo nu jengai boong ba layap lakot kato. Ngim ye kendo isu. Kidan baye ke jengkermen bani kendo hakawai pat kapo. Ni don ni ke jengai. Bagado ke jengim halendet jo ke jengyam. Ni wala kata ro ngim tre ban ngai ye ka jing shisha ngim tre ban ngai ye ka shisha ngi ngai ti bagadon ka jingim halen det jong ka jingya ni wala kata ngim tre ban ngai ken ya ka jing shisha ngom bing fi ka snili on te bre ka sngi ka ba syukur hadu kata nama ga ni ka sngi ki bre ki ngo bre mo ba ulale simum ki ka jingim bagam tao nyo ba chong sok ba du play bam chekot na kwa banong yefi om dan ka wai pat ka lenti light na ka lenti ka bo Chris ulale na ka bantas ki kam ba bha ga jungi ka jinglong ba bha ga jungi ye ngi le ha ka ni ka bersai ka jingem ne ka jingim light na ka lenti jong ka dingfna om dan
jingkermen ya ka bam jekot ka jongki bau Paul bau Petrus orang ni komno ya ka bla ai pedang Gibriu daga bakadei ban pen em yengi kani kintien pen em yang kagre kintien ka batai ba ngi Gibriu ngim la ban pen em bilade ban pen em yengi kadon kam yo blay ban wan chekap thai ban le ekani naga banta jongki kumta para bagai kare kejan miet ublay ula plit ya kalenti naga banta jongki ula belong i kalenti ko ga yeng jong laman naga ni kejan miet imei ba ido ublay ula play ya kalenti naga banta jongki maka kalenti ublay play naga banta jongki kalong ba ulawan daladi ban shimno ya ka jingtim jong ka pop ka bainong jong ka pop halo ka dingfna naga banta jongki ba jongi om tang ba uba ai ki pop ke jongi ko ka yeng jongi laman ba imei ido ba mangilang baro hindi ba shimwat ya ka jing bitar ukpa ka jing bisar ka jing penram ka ba mangingin sakit ka bangikit menta ba ngin sakit on nangilait na ka pataya ka ding pam jole u kris ula dep ban let lut naga banta jongi nang ba da u pan pen em yen ko ka yeng jong kong laman imei ba ido ba ngilang baro ublay ula play ya kata kalenti ba kata kalenti kalau lengba u Jesus Christ lam kumta lang nyap ha kani ka jame klem ma u in let sa kata ka ding bam julep parhanta ka jing kordet ka long ngi shiki bam chukon pada hang ni betos ong kum no ba omdan ka jing penem hanu hawai pan namba omdan ka wai pat ka karteng hapo peneng ya ka bala ai hapren Gibriu daga badai ban penem iyani pujisu ulong kalenti na kabenta joki tongin pendam aga jingwa